Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hapadeng ka jing hiran ka basir kay kinong tray ka Meghalaya Energy Corporation Limited ki keo tulap man la ka sansnem kum kinong tray sarkar ki ba keo tulap man la ka shiphousnem ka MEECL wala na ka day ka company henry ka day ka ba kerdo pisabha bat ka hapan tray kam da ka jing kershan ka sarkar jilla katkum ka telong khubor laong baka MEECL ka jupun keo tulap shisin sansnem ni kinong tray bat kasin ka bapin keo tulop kadai house nem 8,000 arpway kajingyo opisa bat kajingkin show opisa ke MEECL kadai ka way kajinge ka bahakman kumno ban la ban weng laong ketulong kubor habakren syapang ka pisa ka baka MEECL kadang day ban yo na kinong pendon kam boarding nado ki karkhana bat ki pajba laong baka pisa ka badang day ban yo kalakot kumbahan reos paasan folklore hadu menta lada day baka MEECL kayo no kloy ya kapisa ka bala sateng nagabay thang ding electric kan long ka jingyarap shibun hagarukam trekam laong katulong kubor habakli kay ka sinjam ban le ting ya ki bampat seo ya kabay thang boarding electric katulong kubor kalaya thu baka MEECL ka sinjam ka bahakman kalong banshu ujor no da ke ezahar persya ya kito ki ba klempat seo bat pensa teng de ki postnem ya ka bai thang boarding electric